Ribhoi Synod College kabadan ha sites ning Ribhoi District kabala itu da ka nehu bat ka embos ka court admission na ka benta ki samla buli ki bakwa ban pendam ya ka 10+2 ha ka arts bat ka Bachelor of Arts ya ki jingte ba kambanya pila ban pun ha ki ni ki number pra nuat henriu kendai pra lani pra iwe la iwe kendai nyo kendai san pra leishibun Kinong yalam jong kaseng Indian National Congress Mauhati Constituency ki bakanthop nado kinong yalam jong ka Mauhati Block Congress Committee kinong yalam ka Mahila Mauhati Block Congress Committee bat kinong yalam ka Mauhati Assembly Youth Congress harengkat bat uba Charles Marngar uba DU MLA bat MDC ka Mauhati kila penpau ka jingkershan ka jongki ya ka jingdawa ban penthamai no ya ka reservation policy kabaya kani kite kinong yalam kaseng Indian National Congress Mauhati Constituency kilapan pau hadin baladap ka jingyalang kabalalong hakalai puway tarik ujemang ar paulai haying sa UMLA hanong jiri habakran show nonglom khubor nakaliang uba daminot seliang uba deu presiden ka MBCC barka kong marbina nongrang presiden jongka Mahila Congress Committee kilayethu baka seng kalalum lalang ya baro kinongilam bahakmat jongka parti banya theria tai sanibha habai dei barka isu jingdawa ban penthamai ka reservation policy bar hadin baladap banya tai sani kila shem ya karai daga basngothu jingmon ban ai ka jingkershan ya ka isu dawa ban penthamai ka reservation policy bat shushu kilo ongru banakaliang kaseng habadon kino ki isu kam jurai kirki henrei ke jupen long shwai ke jingya kendu jong baro kinong nyelam bahakmat jong ke parti banya tai bat banya perkhat sani bha barhadin kata ke parti kan sa syempan ya karai ke bakhaddu daga baya sngutu jingmot lang tok nika sngi ke bamta nakaliang jong ngi kum ka Mauhati Block Congress Committee daga jingdon rengkat lang baro ki para dekat kinongkit kam jongka seng Congress harengkat i presiden jongka Mahila Congress Committee kong marbina nongrang bak job linstan belong u youth presiden jongka Mauhati Assembly Youth Congress lemru bat baro bat hakajing don rengkat i MLA jongi bak Charles Marngar ngi penpau ka jing sngokumen ka bakrau ban yoi ba UMLA uba nakaliang jongi ngila jet ngila penjob syam la syong klikti lane syam la snap menti hakawide bat kene ka isu jong ka ri bat ka jaj benriu ke jongi ya kaba ilami syakmat tang menta kasngi rengi yoi nadu kito gisngi ilami syakmat ban kren hakawide bat kene ka isu nakabenta ban review ya ka job reservation policy dan nakaliang jungi kum ka Mauhati Block Congress Committee harengkat ka Mauhati Constituency barok kawai ngi ai ke jingkershan ka bapura yo MLA jongi ba undang la ban yang scam ban long slur halaka jong ka nongrem nakabenta kari bat ka jaj benriu ka jongi bat ka ju ru ka por nakaliang jong ka party congress kamdei kasin ka banengkong bangin ya kendu kumne dan rai ngiju ya selok ngiju ya keren habai debat kene ka isu man la kapor bat la i jong i MLA ba ngingi la dep bani kendu namar haba keren ya keno ka isu klaim da perkhat klaim da wat bania klaim da wat jingtep habai debat ka isu lese kala bani lam shano dan rai hadin ba nakaliang jongi nilai keren bat nilai kendu man la kapor ngi sngokumen ba ngi poilang hakaju ka jingmot kata kalong ban kersyan ya ban review no ya kene ka job reservation policy kulis ngadap da ka jinsukmen ka bakraw hakane kasi hakaba ngi kum kinongkit kam jong ka Mauhati Block Congress Committee hapo ka jingalam jong presiden iba daminot seliang hakajinya don ringkat lem badui MLA badon burom jengi iba Charles Marngar menta kasngi ngila shem ka wei ka rai hapo ka jingalam ka jongi ban ngi kershan met bat mensem kershan borba i MLA jongi iba ladawa ban penthamai no ya kane ka job reservation policy ka ba baro ka wei ka bri nyau trap ki khiwen menta bandawa ya kane ka hok
ngiru haka kerteng jong ka mau hati konsensi hi barok kawe kum kalong kami ngas ngaudan ka jing ngau khya ka bakraw haka ba mangingidan laki jong ki para ngidan laki jong ki khon ngidan laki jong ki khon samla jong ka dong ba kathan ka jongi ki ba ha ban wan shakmat ban pet na ka benta ka jing yo kam yo jam tina ka takadaw ngi trei ringkat baru MLA badan buram jongi ba inang ya shakmat inum dai ban shapting ya kene ka jing dawa ya kene ka mat reservation policy khnang ba ka jaj ban riu jongi kan em tina ka takadaw ngasngau ban ong ba kane ka jing dawa ka jongi ka deiru ban poi syaki tendang skor jong ka government jong chief minister jong ki minister ki badai pet ya ka jinang ka jing start khnang ba makikin sim khya ya kane ka dei ka kam ka badon kam ha kane ka kenci ka bamenta na ka benta ka jaj ben reu ka jongi kublai shibun kublai shi hajar ngo